Ha ko ige jingja ka basnosi ka balawanja ha kalong ying ikong aisilin makri ha ka bagading kala bamdu khait ya ka ying kasam bar ki jino jing em baro menta ka sngi ha ka por arbajin of haisngi kane ka jingja basosi kala ja ha ka shnong jarasi hanong por riboy district kat kum ka jing thu jong ka te ka long kme kala thu ba kane ka jing ploding kala de lengba ka jing kamding now saina electric ubadon hasanda ying jong ini ikong ka jing julor bar ka jing donong jong ka ne ka long ying kala kot shaki palat lak tingka na kaliang urang ba snong uba petros kemdate ulapan pawe ka jing solem ya kane ka jingja ka basosi jong kane ka long ying kumta ula kerpat ya baro ki pai ba nong snong jong kane ka snong ba kenya mi irenti la shai kasi ban yarap lam me kane ka long ying ban pendara lam shipor ka ying sa jong kane ka long ying ha kane ka sngi na kaliang ka office jong video umling CNRD block ru kala pha ban jurep yu gram sabak uba dei pe je ka te ka area haba pai pat shakatanat lipding haga district hi porok away laju lap bashisha kalong ka paduna namar ba man lagi jingja kumkine omla bantem tikna bat ban poi haki por ki babiang kane kala ban long ba kane ka tanat lese kaduna ki kor ki bor lane ki nong tre kumta ka sarkar kala de ban phai khmat lemno shakane ka district kumbalong ki way pat ki district bakan buno daga fire station khnang ba kumkine ki jingja onla ban yerap tikna yekilanon namar ba hadu menta kat kum ka jingyo jingtem ba hari boy district hi borok away kampat doni ka fire station andre baro kidang dei tangki substation hapo ka jingpe jingkmi USP jong ka fire station na Shillong East Khasi Hills district na ade kong aisilin makri kane ka jingja ngampoi perkan namar ba kaja ka por banga dang yalam kai ki khun perbanga mi na ying ngalakhang tala ka ying hanre ngampoi perkat andang ngalawan pan ba kaying kamdon syu la indut bara nadu kijan kinep kipiar kipisa kitingka kijingdu ndai syure ka pakai wat kijan kun tang ka weiru umdon syu nga karpat na kaliang jongpi kinong mi ikmat bapin yarap lem na kamenta jonga bapin susun lem ya kijingdu ka jonga dekane ka jingja ka jaha ka por arbaje kadai na kadau jongka ka jingshot jongka lai berarti nakaliang jongi ka dor basnong jersey belun berkowe hitap da ka jingsuci berlada nimla ban kiar ban yada kane kam ka balaja mene ka por arbaje haking jong ini kong aisilin dan kong nga sungur ya kipras bala poy kane ka sngi ban pedi ya kata kajing kam apa usnong ya kene kajing ja khamtam kajing ja ka ba susi ba ikong aisilin ladu no ya kajing kesem angkat kitiar gitar kikot isla kum gadulir ki Facebook ki kitiar ki khiu ki pliang ki jan kinep baro ka baidon ila dulut jana kalian kador barsnong nilai le kat bala ban yarap ka kum ka borbreu ban flip ya kading hari ngimla namar bala jubor kajing plang juga ding te kiba paramarjan parmarpar kilawan bapli dakabor kilawan menyerap hendai ngimla le te kaban kong mat senjaru ngila ajing tip kabakar ki ya ka kaya departemen ya sebes hendai kimsem lapoi hakpor kabiang hadin kumba sikenta dunai kipoi te nakaliang ada basnong ngikerpat ba saisin ya ka khamtam ya ka kaya departemen kabade ban pek habro ar pasau kunta nak mata kane kabah kamiat apo kari bat ka song ka thau hi baro kawai ba lakumno anda kiliyo jitip bakin ban poi ha kapor ka babiang khnang ba kanumja kum kane jingja bala ja hane ka snong jingi hakaying jong ikong aisilin ba ndawan maki kading kalabam du dan kerpat saisin ya ka government bakin pek banyak ya kane kam bakin le ya ka badan kam khnang ba kanumja kanono jingja ka basupsi te sakawero nakaliang dor basnong kerpat nakabor jeng ki bahlor mbang na debaji tip ya i lokal MLA jengi unjuro ya katong komiti nangta nilai jeng tip ya ki bor ki bahlor bakin wan banyarap kat ba kila la ka jong kabor ha khamtam makane ki jingja kum baja mata kasni hoy nakaliang i MLA jengi bunsin na yarap hendrai kerpat khamtam kum kane ki jingja ba ikong aisilin ladu no ya kajing kasem watang bansong bantia imdon su kajaka banbam bandi imdon su dan kerpat i khamtam betai ba pej ba khmi ya kane ka snong ka thau kane ka ya kane ka constituency
bani rap lem akan ni ka snong gejungi jeng ai kublei sai sin ya ke press ba kilawan akan ni janmit ba ke jingwan ke jungki kan long sisa ke jingrap nang pata ke imlang ka salang ka bah kamyat la po snong po thau blei sibut